Dang tang meno ngiyo i bagi kubor sepang ujumai ba hator ki Henry menta kasngi pade sada uwei ujumai ba ulak henyu ha Ecuador uba ka jingklan jong u kalapoi hadu nriu poin kendai hadu menta la yo jingtep ba ki bala yap ki lapoi syaka ar paungon bat sa ki wei de ki babun ki bedang ja rengai na ki jing syaban ha ki yeng building belatua Ujisu la deb ban yatho lapa ha Matthias arpusau lenong baha kisni ki bakadu kindon ki jingkenyo jumai ha shibun ki jaka hangne ngila ban yo i baka spa ka bangi kenseu kala ban umno tang ha ki shikhalip mat ha ba ka jing penjat ka wana utrai hangno ngin bo ya ka security jongi ha ublei ne ha ka spa Parolok ba iya ladangi pediang ningim pediang Henry ki dak kisin jong kisngi ki ba khadu ki la pau tengkren ya kman jongi kumno ngi perkhat ya ka jing im bom jikun ka jing yap kala banwan ha ka shikhlep man balada kawan lab yangi ha ka por ka bangim pat poi perkhat ha to ngi la penkre na em ban ya kendu batla unong thau jongi To utrai unyarap yangi bangin kenmau ban perkhat ya ka jing im jongi hadin ka jing yap lengba ka ne ka jing pen kenmau ha bangi yo i ya ka ei ka bala tho ha ka tin jong ublei la nang yai pendep